Kajing ay but kajing ba ka jong blei u Jesus Christ shapi hagri ka step. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong blei. Nginyi puli na ka shithi shkinong Rome kalanong ka ba shipo katkot ka ba katsan. Kumnuru de kinyo yalap lemda lapha yaki kumbalatho. A katno ba itanat kalong ki kjat jong kita ki ba wallam ka gospel jong ki ba bha. Henry baro akim shimla kongo ya kata ka gospel namaru isayaw la kali kutrai we bala ban nget ya ka jingpen bana jongi. Kani ka ktien ka jong blei ka penken mau yangi. Bakatno kalong ka ba kordor ka gospel. Bakatno kalong ka ba itanat ka kjat jong kita ki bara ya ka kubor babha. Ka gospel ka day ka kubor ka babha. Ha ka ba kita ki beri ka yo pediang ya kata ka gospel lengba ka jingalap jong kita ki bara ya ka kubor. Ki yo ya ka jingpenem yo ya ka jing tau tamai bat ki yo ya ka jingpen kaladur ha ka jingem ka jongki. Ka gospel ka long ka ba don bor hadu kata-kata. Paru blei ukmilenti yang ikum ki banget ki bala pediang bat ki bala mad ya ka gospel bangin raru ya ka kubor sekito ki bampat shimla mad bat ki bampat shimla pediang ya ka gospel. Hoi ombaro kila kongo ya ka gospel. Ka Bible kala da ban keren lupa ya kata. Tadena kata ka daw ginam skopala. U isayaw la da ban ongi ni ka ktien ko try u ban nget ya ka jingpen bana jongi. Bon sien ki breu ki kentat ya ka gospel namar ka suktan Bon sien ki mla ban pediang baka ka bau Jesus Christ sulale 8,000 tamsna menshwa halor jong ka ding pna kadon ka bor ya ka ban penem ya ka ban siem ka jongki kadon ka bor ya ka ban pen kaladur ya ka jingem ka jongki. Bon sien ki mla ban pediang ya ka bor jong ka gospel. Tat onda kilamat hala ka jong ka jingem bakin sa sngoto ya ka bor jongka. Wa Apostle Paul wang ngamle ran ban yalap ya ka gospel nama galong ka bor ban penem. Kalong ka bor ya ka ban pen kaladur kadena ta kadawa ka ni ka sngi ka bamenta ngakwa ban pen kan mau ya pi ki bala pediang ya ka gospel. Pilong ki bala kerku bat ka ktien ka jong blei ka bala bet ha ka download ka jongpi ka don ka jingem ka balong usembai jong ka jingem shaki bom jukot ban nga nget scam ha ka ni ka sngi ka bamenta ha ka pen kan mau ya ka ni ka ktien ha ka download bat ka jingem ka jongpi namar ba pila yo pediang ya ka gospel pila yo pediang ya ka kubor ka babha pila ban kermen pila ban kemen ha ka jingem ka Bible ka ang ukres sangi ka jingkermen ka buram pidon ya ka jingkermen pidon ya ka jingem pidon ya ka jingsuk ka bapalat ya ka jing shampang pidon ya ka ta ka jing lai lord but kentu ya piru kum ki atiar ka jong blei ki blei yo mat ra ya ka kubor babha khnang bo blei unla ban ong kadno ka long ka ba itnat ki kjat jong pi kibla ra ya ka kubor babha wadlada ombaro kibru ken nget ombaro kibru ken pediang re kalong ka kamram ka jongi bagin ra ya ka kubor babha shekita kibru ki bampat shimla mat ya ka nget scam ha ni ka sngi ka bamenta lengba ni ka jingpen kan mau ka baningkong bangila mat ya ka gospel ila mat ya ni ka kubor babha ila ban kmilenti bat pediang ya ka ka babha na U Blei. Kaba arpat habangila mat ya lede in ken mauru ya ke bangin ra ya ni ka kubor shaki way lara ki breu ki pediang ya ro you try lara ki breu ki kentat ya ro you try tam bangidon kam ya ka ban pen bena kala ban long ka jing ibet henre kam le ka jing ibet ya khmat ka perthai ka long pen ban ka buram ha khmat jong blei te to blei ka jing suk long rangkat bat pi ha ka di ka sngi palun ai pi ka jing kemen ka jing suk ka jing lai loi bat fen long ka jing kerku ki ba bon ki men sing ki ba kodor ha ka ni ka sngi parwanam klan U Blei e japi kumba pilong amen.